Ki nongïalam ka seng FKJGP South East Khasi Border Circle ha ka 6 tarik u Naitung ki la leit jurip ïa ki ophis sorkar kiba don hapoh Mawsynram namar ka jingujor bad ka jingud ka jingnam ki paidbah, namar ba bun ki nongtrei sorkar kim ju wan tista ban wan trei, kumta ka la pynkynduh jingeh shisha ïa kiba bun kiba leit donkam sha ki ophis sorkar. Ka seng hapoh ka jingïalam u samla Entras Naitang, General Secretary, hadien ka jingjurip ka la lap ba bun ki nongtrei ophis sorkar ki wan duna bha bad kaba sngewsih ka long ba don ki ophis sorkar kiba ym don nongtrei, kumta na ka liang ka seng ka maham bad ka kyntu jur ïa ki nongtrei sorkar ba ki dei ban wan trei ha ki sngi longtrei. Ka seng ka maham ba lada ka dang lap ba kane ka dang ïai bteng, na ka liang ka seng kan sa leh da kaba tyngeh namar kane ka jingleh ka jong ki ka pynduh nong ïa u paidbah ka dong ka thaiñ haba ki leit donkam, lada kim lap ba don nongtrei ha ki sngi longtrei. Bad kumjuh ruh na ka liang ka seng hadien ka jingjurip ka lap ïa shibun ki ophis sorkar kiba la sator kiba la jot, kumta ka seng ka kyntu ïa ka sorkar ba ka dei ban leh ei ei ban maramot ïa kito ki building kiba la jot khnang ba kan long kaba itynnad bad kaba don burom. Enter pay. Enter pay. Ka don kane ka item ka. Kumta la, nangta dang don shuh kumno? Ki Bah Ruben i dei ong lei. Shu wan kumno kein namar ba mo haba la leit te ïa leit lang baroh. Te shu wan visit la kumno ka ar kum ïaid ka jingtrei ïa u nongtrei. Ni don? Mynta ki don lai. Lai ngut te. Doktor ai, doktor ai. Ïa kynduh i doktor. Doktor. I in charge. In charge Darren i lei training. Shu wan shong ïa kren. Shu phang phang man ba ba. Kan ka secret. Arab ni kan. Ka dang ka sing ïa leit ma haduh YFS ruh. Ni kan. YFS ruh ïa. Ïa na. Ha, secret. Ngi kata ka kynmaw te ïa leh. Ta mynshuwa ngi dang ïa wai office ta shapoh Mawsynram station te ïa leh mynta ïa kli ta sa CEO. Te la kheiñ ha jingshisha naduh ba ngi leh office haduh hangne te pat ïa khang. Tang ba ïoh don ki sngi kumta te kiba ngam koi nga ruh te long kata ngam lah. Mar leit long noh, mar ki don ki kam ba ngi hap ïa leit shatei ruh te. Kumno hangne don range officer te. Kumno in charge kano ta? Mynta lai tang lai. Tang lai. Sohra, hangtei ko Mylliem. Kumno i machan wan sngi shu ne? Hangne mynta i ba i don ki kam te i wan ne. Don kam te i wan, kam don kam te i pyndep kam ha Shillong, Sohra, hangtei. Mano ba dei mynta? Bah Puwen. Bah Yu? Puwen. Puwen. Na i dei na ki thaiñ Riangdo sitai. Te to, ngi ïa ñiah sngewtynnat ba shu wan ngi ïa wan ngi ïa wan ba phi ïa ki don ki office hapoh Mawsynram long ba shu don ta ka office hynrei ki nongtrei kim don nongtrei. Ta ka daw phi. Haba ngi leh, haba ngi leh baroh. Da leh, baroh. Te long namar ba ki bun ki ym dei ba complain hangne. Ngi ïoh bun ki complain ha kiwei kiwei ki jaka, te kam khamtam sngi Monday te ki ong ym ju don nongtrei. Ba sngi Tuesday, sngi Tuesday ruh phin wan, phin wan ym ju don nongtrei. Te kata ka dei ka long ngam ong ïa kane ka office, hynrei don te office. Ta ka daw haba ngi leh ïa kawei ïa kawei. Ïa ne ka tyngkhat ba don noh tang iwei ruh namar phi ka kam bun sha site ta. Tang la don at least long. Em kata, em, ni te mbei na ke. Dang don iwei ruh iwei. Hap don te mano mano mo ba ki mo. Tang ba kata ruh la dang don kam kat kaba la long ïa leh ïa kata ka ong ban poi beit. Kata te. Namar la long kum lashai ruh ïa don program. Program. Shaphrang. Shawei loi shaphrang. Te lashai ka sngi ruh ngi don tang iwei. Don tang iwei. Ban nang khang dang. Dei haba don program i. Ba shu ïa jah kam ha. Em ho kata te. Ngim ju khang i noh ban ong khlem don briew ke. Adi sa i phi ïoh jubab te. Mo ki bym tip kam ban ong wan noh lashai i ruh ïoh i ruh. Te te kat ki wan na shu duh te. Ka sngi na ka liang jong ka seng FKJGP ngi ïoh ban pynlong ïa kane ka jingjurip ïa ki office sorkar kiba don hangne hapoh Mawsynram hadien ba ngi ïoh ïa complain na ka liang jong ki paidbah. Ba hadien ka jingjurip ka jong ngi ngi lap ba ki don ki office kiba duna shibun ki nongtrei. Ha katkum ka jingdon jong ki staff ha shisha ki la dei, ki staff ki don kumba 20 ne 30 ngut hynrei ngi ïohi ba ki shibun, ki duna shibun. Te, hadien kane ka jingjurip jong ngi ngi lap ruh ba ki don ki office sorkar kiba khang tala, ki bym don nongtrei. Te na ka liang jong kum ka seng ngi kyntu ïa ki nongtrei sorkar baroh ba kin sngewbha ban wan trei man ka sngi ba long trei. Namar ka katkum ka sngi ba long trei ka dei ban long beit naduh sngi Monday haduh ka sngi Friday. Te na ka liang jong ka seng ngi kyntu ïa ki nongtrei sorkar baroh ba kim dei ban shim kabu da kaba kin pynlong ka sngi shuti te ha ki sngi ba long trei. Lait noh tang ki kam bad ki kam kaba ki don bad ki sngi ba shuti. Te na ka bynta kito ki office kiba khang tala na ka ki bym don nongtrei, na ka liang jong ka seng ngi maham jur ïa ki bad na ka liang jong ka seng ngin sa shim ïa ki da kiwei ki sienjam bad ngi kyntu ruh ïa kito ki nongtrei ba ki dei ban wan trei naduh ka sngi ba long trei, naduh ka sngi ba long trei, kata ka long naduh ka sngi nyngkong haduh ka sngi Thohdieng. Kim dei ban pep khlem kino ki daw, khlem kino ki kam kiba ki don. Namar ba ki paidbah haba ki don ban wan ban donkam, kan pynsuk ïa ki haba ki wan ban donkam, kin lap bad kin shem ba ki ïakynduh ïa ki nongtrei sorkar. Te na ka liang jong ngi ka seng hadien ka jingjurip ka jong ngi, ngi lap bad ngi shem ruh ba ki don ki office building ba ki la nang jot rathai, ki la jot haduh, ki la jot. Te na ka liang jong ngi ka seng ngi kyntu ïa ka sorkar ba kan sngewbha ba kan leh ei ei na ka bynta kine ki office kiba la jot, ba kan sngewbha ba kan da repair ïa ki khnang ba kan ym long ka jinglehrain ïa ki office ki jong, ïa ki office sorkar kiba don hangne hapoh Mawsynram. Te tang kata na ka liang jong nga, khublei shibun. To sa shisien na ka liang jong ngi kum ka seng, hadien ba ngi la dep ban jurip ïa kine ki office kumba la kdew shakhmat, kaba kynthup naduh jong ka Mawsynram, ka office jong ka block, ka PHE bad PWD bad kumta ter ter kiba bun ki office hapoh jong ka block ka jong ngi. Te hynrei kaba sngewsih ka long ba na ka liang jong ngi kum ka seng ngi lap ba ki don ki office kiba khang tala. Kumba ngi shu kwah ban pynpaw ha kane ka por, ka don ka office jong u BADO, Border Area, nangta kumjuh ruh hangtei hapoh PWD Mawsynram, ki Mawsynram Subdivision, kumjuh ruh jong ka Lawbah Subdivision. Kane ka jingkhang tala ka long kaei kaei kaba pynsngewsih namar ba kum ha kine ki sngi kiba long trei, lada ki paidbah ki wan ban pyndonkam lane ki wan ban mut ban donkam hapoh office, hynrei ki lap ba ki khang tala. Te na ka liang jong ngi kum ka seng ngi kyrpad na ka bynta jong kine ki nongtrei hapoh jong kine ki office kiba khang tala ba sngewbha ba kin dei ban wan trei. Bad lada phim wan trei, na ka liang jong ngi kum ka seng ngin sa shim da kawei pat ka sienjam kaba kham tyngeh. Ba la kyntu ruh ïa ka sorkar ba ka sorkar ka dei ban shim ka jingkitkhlieh na ka bynta jong kine ki office kiba khang tala hapoh jong kane ka Mawsynram Block. Bad nangta ruh nga kwah ban ai jingmut bad nga kyntu ruh na ka bynta jong kine ki nongtrei baroh hapoh jong ki office hapoh Mawsynram Block, ki department kiba pher kiba pher, ba ki dei ban wan trei tista. Ym dei ba kin shim shuti khlem da kano kano ka, da kino kino ki khlem ki sngi shuti. Hynrei ki dei ban wan trei regular. Namar ba kumba ngi lap ba ki don ki nongtrei hapoh jong ka Mawsynram ka jong ngi, ki department kiba pher kiba pher, khamtam ka sngi nyngkong kumne kim bun kim don nongtrei bad ha ka sngi Thohdieng. Hynrei kane ka jingleh kumne ka pynduhnong na ka bynta u paidbah jong ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Namar kata na ka liang jong ngi ngi kyntu ïa baroh ki nongtrei ba sngewbha ba phi trei na ka bynta u paidbah, trei naduh ka por, naduh ka sngi nyngkong haduh ka sngi Thohdieng katkum ka jingpynïaid. Bad sa shisien pat kumba la kdew ba ki don ruh ki building kiba ngi la lap lyngba ka jingjurip ka jong ngi, lyngba jong kane ka sngi ba ki don ki building kiba la synjor, ki building kiba la jot, kiba la long rathai. Te na ka liang jong ngi kum ka seng ngi kyrpad ïa ka sorkar ba ka sorkar kan ïarap na ka bynta ban repair kine ki office khnang ba kan long ka jingitynnad ïa ki office lane ki department kiba pher kiba pher hapoh jong ka Mawsynram Block jong ngi hi baroh kawei.